khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longïing na India kaba don ha Dubai ka la mad jingeh namar ka thma, namar ka jingkiew ka bai phah sumar kaba la kot sha ka 1.25 klur tyngka. Kane ka longïing ka la ju im suk im saiñ ha Dubai naduh ba ki la kynriah na Tamil Nadu phra snem mynshuwa ban leit sah sha Dubai ban ïoh ïa ka jingim kaba kham bha. Hynrei mynta ki la mad ka jingjynjar naba ka kmie jong kane ka ïing ka don ha ka jingthiah pang ha ICU, kaba ki hap ban siew 3 lak shi sngi, kaba la kiew ruh sha ka 4 lak man ka sngi, bad mynta ka la kot haduh 1 klur 25 lak tyngka. Kane ka longïing jong u Thilak Kumar Jalathu Anirudhraraj bad ka kurim jong u ka Shamini Ramesh ki la mad jingeh ban siew bai sumar ïa ka kmie. Ka kmie u Thilak Kumar ka la leit sha Dubai ban leit jngoh ïa ki, hynrei ka la ïoh pang noh. La sumar ïa ka lyngba ka ventilator naduh ba ka ïoh jingpang. U Thilak Kumar um sngew don lad shuh ban siew bai sumar ïa ka kmie kaba dang kiew ka bai sumar kaba dang thiah bun sngi ha hospital. Kitei ki shu kurim ki la mut ban wan phai noh sha India ban phah sumar namar kin kham lah ban siew ïa ka bai sumar. Ki doktor ki la pynbeit ban pynkynriah noh na Dubai sha India da ka lieng suiñ ha ka 4 tarik u Lber kaba hap ban siew 7 lak tyngka. Hynrei la pynsangeh noh ïa ka lieng suiñ namar ba ka don ka thma hapdeng ka Iran bad ka Israel bad ka US. Mynta ki don lad sa tang ban wan phai da ka private air ambulance kaba hap ban siew haduh kumba 50 lak tyngka, kaba ki la pynpaw ba ka shem jingeh ïa ki namar kim don pisa ban siew ïa kata. Haba kren ha ka NDTV, u Thilak Kumar u la ong ba u hap ban siew shuwa ïa ka bai sumar sha ka hospital ha Dubai. Watla ki la ai duna dor noh, hynrei u la ong ba kan poi beit ïa ka 10 haduh 15 lak tyngka. Kine ki shu kurim ki la pynpaw ba ki la sah ha Dubai haduh phra snem, hynrei kim pat ju shem kum kane ka jingeh ha ka liang ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka liang ka pisa. Ka Dubai ka long ka jaka kaba long shngaiñ bha ïa ki nongwan sah bad ïa ki nongjngohkai pyrthei ruh. Hynrei naduh ba la sdang ka thma ka US Israel pyrshah ïa ka Iran, ka la kylla khongpong ha kaba ka Iran ka la hiar thma ïa ka Dubai ban thew ïa ki ktem shipai ka US. Ki jingsawa jong ki jingbthei bad ki jingmih tdem ki ïing ki sem la ïohi ha Dubai namar ka jingthombor ka Iran. Kiba bun kiba sah ha Dubai na ka bynta ban trei ban ktah bad kiba leit jngohkai ruh ki la sahkut namar ba la pynsangeh lut ïa ki namar ba nang jur ka thma.